The friends ke resipi ke bamenta kasngi kalong ngimut ban shed evening snacks pat uta ude potato cheese balls. Dan naga benta ban prepare ya uneu potato cheese balls nengkong ngide ban kho shwa yu pan side khoj pat sa ot ki piece ki barit kumne nang tapat sa phon yu hadu ba unda jemba. The friends ude pan ya ubala de phon na du mene bat menta ulai tengin suknyot no kumne da kapro nang ba un pralot na ka benta ban shed ya potato cheese ball. Te pila ban yu menta ba uneu pan la de mash lot menta di ban kle saki muslim musla bat baneng kong kle ka melu so marit la ne black pepper nang ta bat u corn flour. Hadin bala de berlot ikini ki jingdon kambaro in klek lang diang yo pan bat kini hadu banda long mash up. Te pio menta ba une pan ula long ready ngisim i wei cheese cube bat ngi sop hapo jong pan kumni haswa bangin deep fry ki hapo kumpnya. Kini gede ki balls ki belakang ready. Te ilok jonga. In pendat lut ya uneu pan barok khoj. Kaju ke procedure ngide ban le. Shim ya ikyuk. Tap hapadang kumne. Bat sakelan. Sop bat penpelun kum i ball beret. Kasyong kat kum ka quantity ka jong pi. Tak bapi follow ya kan ka steps. Uneu potato cheese balls jong pi unlong uba shrine ubelong crunchy bar uba bang sikat de na ka benta sha une pila ban use yu kum u evening snacks. Ban syupet kum ne kalong ke basok hanrai lada pimpat juk melian pat kan kam hi hopet ke accuracy baka size jong kini ki balls tu kalong kum ju baik barok khat te kum ta lada ki kwa ban shen kum kan ni ka judging shen pihak bandan hi kata ka practice kan nang practice pen nang long ibabet mantap hiyo bayat kini ki pan ladap sna ball lon te ka badon kampat menta ya ka peleng arterli ngin king pen prai kan ka peleng hadin bakal long ngin sim ya ka wei ka ball I mean potato ball ngin dip ang tu nakta ngin tap pat ham neu breadcrumbs uneu de breadcrumbs ma dakan ma ngin sop bhayu khnang ba unam pra bat hadin bala dep le kum ne pat ngin bu biang hai tei piris lene i pliang hi bara pen krema baro khoi ngin le lut kum ne kle biang tu ha breadcrumbs. Okay, keep going. Pide ban sop ha ar like coating kum to bat kum ta kini ki ball ki barang saru pin le ha kaju e karu kom te kane ka dei ka pnyang ya ka bala dep pan klik na do mene bat kini ki potato balls menta ki la long ready ban deep fry no ha kane ka pnyang ya ka timing ban fry hang ne nganam nang ban batai pi perlo re anda pila persyang shed hide ban tip ban pila itu hi aba pipet ya ka color texture jong kini ki potato chip balls dengin sdi shwa kumne shipang arpang ni de ban yak pe harin kata anda ngi bakala kala color ngila ban kelana ngila ban flip no iwe barok fai kumne
Dakan mau pada bahasa fish deep fry, pemde ban penhe ekading. Anda kalau tadam bah ke umpanyang kalau kulit bah, pide ban ai medium flame. Ngang scam bah pilaya smoked tu, bah pilaya nang di ban shed. It's a very simple recipe. Hi everyone, minta kadika evening te ngyabang potato cheese, but undi de cheese, undi de potato cheese, but kini chonga. Bang na am. Ano yung bang ha? Bang am hello? Bang? Ida? Bang nak ke? Makan dan cheese dia siapa saja abang punya.